Uwensen pala ubadai na ka party kongres une urang ba ulabat kum UMP hadu laisen bat laitem kata nadu usnam 8,000 khandai 8,000 khat sau bat 8,000 khat khandai haba kenlang baro kisnem une urang ba unsa pendep hadu khat santli kisnem kum UMP Uwensen pala kum unang yalam jongka kongres party hapo Meghalaya Ula ongru baka ka party kakloi banlait penyasno bat kano ka party lait no na ka BJP. Ula ongru bakum ka party kakloi banlait kersian ya ka NPP lada kakloi ban weng no ya ka BJP na ka sarkar. Kapor ban jet biang ya UMP lane yu member of parliament kelajandai hygienik snam ban wan. Haba pai sia ka party VPP kaladep ban pendapat ba ya u kartong MP jong ka VPP kata u Dr. Ricky Sengkon